Kublai yepi ki bapet ya kene ketu kubo jungi T7 bat mentang i don sepi ban wan lam ya ka jingi kren habai dei bat ka lempung ila ka jongko OC Blue Shillong Premier League ka Shillong Sports Association ka ba ladap ya ka kala ka basaw ni round 4 bat kat kum bangi yo la ban yo I ba hadu ka badap jongga kala ka basaw ka tunhun ka babat kabadon haklidu jong ka point stable kandai ka Molai Sports Club kabalayo khar point boot sekrenti kandai point nang ta kalang sning kadon new point nang ki Virat Sun point Rangdajet United Sun point kamal ki Sau point ka Shillong Lajong shi point bat ka Mokhar Sports Club shi point di kat bangidang donru kane ki jinge kren rai kumba fietip ka kala ka pasandu kala nang ya di chakmat nrai mentanginya pai cha ka jinge kren hadu ka bakut jong ka kala ka pasaw Parti kita ki club ski belala banpau parti club su ki bupli haka sinjang ke beningkong jong jingwan ya kun lesi kelai kendu mau siang tingi ngotanat shika dei hangni bangin pirang sobha ya iba sunis im publish bon ba sunis lo jing plai por jong pi banyadon benta par kani ke program bat komjuru ya iba wanchan karkrang publish bon ba wanchan bat ngidon ru hangni ya I treasurer jong Shillong Sports iba prosper warjri di kublai shibun ipi bero laikot bat ni lesi laparu ya kani kejingya li jumut kejingya keren jungi kendiat ya kani badi ba arki in sa penyesno kani lesi kam hadin jokani ke program di menta ni pai no chakni kejingya keren bat kejingkeli solon sare pi bero laingot kalong ka kejing shem bat kejing I kejong pi bero laingot hadu ka kalaga besar ya ke drupam milakai jong pratli ki clubs ha ke lempung ilaka jong OC Blue Shillong Premier League dengan sedang swa jad bangi don ya I dekhot jong ke Shillong Sports ba prosper wajri ba prosper ngan pa swa sipi ya kene ga juba ka bangan yo kai ke jing I ba ke jing syam ke jong pi hadu ke bakut ke kelaga besar ya ke OC Blue Shillong Premier League Kios mau ba prosper Oh, Pak Prosper, Fios mau yang ah, sudah? To wanchan to fi nang sedang no napi ke jing syam ke jing I ke jong pi hadu ko bakut jong ka kala ka basaw jong OC Blue Shillong Premier League. Tah ka janmet ka ba suk ya barwa. Kumila ikren nak tu kasin ka beningkong bengi don ka tu ka jing ya ai jingbut ka jing ya peliu lagi jong kimat syaban sedang jong ka SPL tiba ngilaya kerpar UP ba kamdi banlong tang tu ka pin hapedeng jong kali ka di bandan de kulisibun ba syabang wa klasi mekanika ya kani ka benta ba pin pelong ya kani ka jing ya mong review mo ya ka tu bingila ikren ha ka pasdang Dekat Ingsyam kalong ba surprisingly ni la expect ya kalau jong bahkan nomor kumba kalong hi kalau jong di tangga tim hi kaba don practice jan borok si kata hi nrai kamsim lala pada bahkan ila kai pada hadu ka jing ke bingi ni expect na kalau jong kemulai ke jing ila kai kalong nomor ba kira yo benila kai ki tournament ki local tournament baka tournament besabaru te ka ikop bende ka tim ka bala kham set kiwei ki tim ngatrai kan mereka jing pe hi te ka match fitness ka kilak bahai kata te namang ila ikren ak tu ka sien ruba hoi ke practice ndai ta ka banong hi bakindan hi to ka match experience ple shwai ka league ple ta ka duna bhag namar kim shimdan ki tournament kim shinan ki ilu like ni friendly bigi lakahi para maki bigi penbai hi para maki andai ka banlong hi bakin pelong ki match ready ki players de ngatrai tang kamula lojong hi bala ki badan ya katuka ayu kan ti yo renti pada nomor bu kala jalan kapor hadim ki one fine to second division but internally ru ki don ki issues kandiat na leng ki andai renti ru kalong ka surprising team ka ba management perform kaptu kan Kade
Dito ba Sunesh kay ka ba fi Don Ban Ong Lem haka pasang jong ni kajing kren ko jongi sapang ko usib Blue Shillong Premier League. Tana kong nga ai kung nei P87 bla ai lat ni bengi don rangkat lang begini ki perlo ke don lang hakni ka janmit bengin ya keren hendak sapang ni ka Shillong Premier League. Ti ka jing sha ngala wan ban pikai ban sakhi lagi jong ki khmat ya jan baru ki team si apa ke Shillong Premier League abang wan bangan pikai ngai iba ngatrai kamolai ke di ke team ka ba don ka apahan hendak mo ang katin pareng pi ka daw kolong ba pi ngi ban kan mau ban ke football ke di ke team game ndai ke bang ayu hapo ka team molai kolong ba kidon kata ka spirit ba kinyele akai bha ti klem dak let ru ma kamolai ru kadon katu ka tingut ki players ki babet bha belong ki badalong ki bada bit cha but don napling juki le ki ba rangkat ban yele lang bat ki we pat ki para players ki ba yele lang ka state team te nga bang apai pa desa karanti nga pet ba kat bagi nang mi ki sngi kadon man mi ki game nga iba kala nang khamwandor ka team ka combination kila khamye don te pet se kalang sning pada ru kadai ka we ka team ka ba nga iba kala nang kham kieu har ko mele kai jongka ban kala kita kami susu jumut bat kumba kadai mo ang da wanshan ba kani ka daw bor khoi kalong hin number ba kini ki teams kia duna si sa ta match practice ka coordination hapring yuki ka duna ba ndai wala kataru ngape kala jongru kadai ka team ka don bhai kita ki ko mele ka ki passing kini kita ndai ha banga i mga ndia kala jong banga thrai ka duna ka tu kaningot ki experience players kiba ala ban shim ya ta kalengkor ban yalam kadai gitu ki junior players ki badon lang apo ka team experience player kila ade bandon haga team kalau jong kumalai ngot sangot lesi ko de mo 15 pi ang ba kila pan yu de kumang yu ihi nyimna banong ki knaret namar kelempung ila kai jong ko osi Blue Shillong Premier League kalong umdan knaret umdan bahe umdan beret wei sisin ba kila rong halempung himla ban aida ba pinong mangi feel ki kna beret tengah trai ba prosper fi osno ne ba prosper yingi ya ngekwa pan yosno nakaliang jong pi de atau ong ba prosper to nakaliang jonga nga ai khublei pi baro ki perlok ba wanshan ba Sudesh ki ba ya don lang akan ka jinga keren ka menta ka Shillong Premier League nga tengah poi football hi jan man ka sngi hi ka football hagini ki pratli ki teams baro pratli ki long almost ki yarang kat bor hi tang ba lala ka jong ka jing ki players ba capacity ba ki don kum ka maulai ang sning nang wat kanang kiu irat nang ta garanti long kumta ken ki kalevers jong ki players ki long almost ki ba ki ju hi players like no tang ba ki team ki bla kham practice ba ka de ka maulai ka ba practice la kham slam te sau game ka lai le ka lai yo khat ar point ka lai lam cha khmat ya nang karang dajiet mane ka ladap ile kai ba kanang kiu irat nang to ka de kala khamwandur lada ka renti la shisngi kala ban hol ya ka maulai Shillong ninya keren ka benta ka shisngi prosper ninya keren nakam kerpang kindiat ka benta ka shisngi yung ichuya bichwa ki South League terus bakila dap South League okay ka game la shisngi ka de derby match ka banyale apa dengan ka maulai bat ka renti nakaliang jonga te kadai ka game ka ban bon briutam bat try nakaliang ka YouTube jong channel ro kandai ka ba kibreu kin page bon try nga kadai la shisngi mo te kumba kay le ka maulai bat kamalki ke iternat bah ka maulai ka kontek gol ke bakajok sau gol ka malki am te kanum la ban per kum tu ha ka ju kor kom padel la kay le bat ka renti ma player renti menta kom ba ong ba Sunesh kila hadin ke game malai ke kila wandur ki players kila kham fitness kila kham yedon ki player ba prosper ni punto di pi kindiat la kam ta ni ka game la South League ka bala sisngi ngalabu ya kamat kay kende ka san ka bangnya keren tinginnya keren kerpang ya katu kamat coba debi coba maulai berhenti akamat ka pesan dari mentang ini sembe tang hari lai basau baje katu ko match ka ba ka debi match nya keren hadi mo ba prosper to ti tong nya panos ko we ka betang i ba arti la bandon lang bat ngi arti fios no yingi arti to nya panos ni ka we ka pinta ka baar hadin ki South League jing yakun
lamar ngilayu ya ketu ka points table kuma ka mulai ka dong khalar ka berhenti ka dong entah ter ladang ya cuy pet hadin South League jingi kon bagi ni clubs third league clubs kila dak kum kinong pet kai pat kum ju kum kinong ila kai ke berem ka try hilala na ban nakali snow ba la yanu pi isan kemat bat kanu ka club ya katong jo kanam la do dengan paswa si ba wan chan kali ba fi chan kemat ba tenap tim ba idon ya katong ban rai kanam la do niki South League ki game bladap ngatrai ke banyak kun hi gandai ka mulai begitu ka mulai Basunes ga jingi Skoba mulai kerenti bat kalang sini lagi nilai pilih kide kibannya kun nak mentakan ikan ladu. Barki jad ba fidang surung atrai filatip hi jingi peran jingi nakaliak jumpi ru kay jingi jumpi naru nakyar par kay ke tim ka pa pi isa mat pat pi isa kata ka thong ra ngay David Bawan San ka renti kemulai obviously ka renti but ka lansning jukum jung kemawang ba sunisi kini likely tikidan atrai ka kum ka jingi lai jungi takini likely hi Hadu kani ka kala ka basa ini ka jingkili kelum lang ya berkhot hadu ka bakut jung ka kala basa ka ai par ka club ka badalap itnat ka bala yakun itnat tisha Dinterta kemun consistently hakani ka ton man hibrak we ha ka kelab sa hadu bakut ka kelab sa ngatrangan phashi ba prosper ka tim ka belong consistent hadu ka kelab ka sa ba prosper kai ka tim ba prosper pios ngok chop tong inside you ba Bawan Chan, kay ka tim ka padalong consistent ba? Hado ka bakut yung kakla ka basa? Again, kanong hi game hi bikin long consistent, mudon hi kanong ka team ka long consistent ka game. Like game kamulay they played very well kay bahaba. Ka renti pre like na to ka game but ka rang dejit like game ilakai bah langsning our game ilakai bah our game ka kasni ka game tim inga gini arli ki tim mulai begerni ki belong consistent gini ki sau game ladap Ha gijing yu gijong thi hado ka bakut ka kala ka basa ka blai ile kai bah dinter Pasunej Fin on mute ka foot fin on mute to Halo. tong yes no tong Kitim sengapet ke te kamakalong hi ka graph chungki ka keo ka hiar ka komila ka chungki kim dalong consistent nrai darang asyam ka average ka jinglong consistent yung team te nga tharai ka de ka molai balong kamlong consistent kandian but kawai kalong ba dan katu kan ni ngot key players chong kamolai kilong consistent hakar komila kai na takadaw kara ka team baka team ru bra kawai kalong consistent hakar komila kai Ladang ya keren, nama dandu meneng la ya keren ya kemulai, ya keren bah kendiat saya kemulai. Hatu kini ke jingla ke jongka banyela kai bah hakani ke somai ke bom tajung ke SPL. Hatu ke dei em shisha pat. La fia kubur em bat nga. Kadai ru nakadaw ba uku cuba kidon, uba klain perkat simde. Ude shisha uku cuba kensai hakani ke somai la ka jong ke SPL. An pasho shi ba arki. Pi kubur em ya kata ke jongong ke jonga. Ba arki. Alright, I mean, nga tharai ki ngaso yahap kata kajing anjupi. I mean, statistically fin dapat ki numbers naru ki points ki clean sheets ki AK barak khaite kamulai is consistent ka team ka ba nakatara ko dan ka jirong do ka table ru te ban ang coach ru haj with all his experience ka badai habat kumjur fi haban pe ru ki players ba la de jet khanang ha ka team haba khadu coach I mean fin dapat teng coach does so much and katkum ka rukam preparation jo kamulai ru maki ru kidan la ka jong home ground ka badika artificial and they have
unlimited access to the to practice timing kan. Te kita ke ingin dah perkhate kat kum ke preparation, kat kum ki players baki dan maki, kat kum coach, nang ta kat kum ke support, back end support. Mulai is right now the best. Long that's why kena kata kadau pendepet ru ya ke table ru ngatrai key points. So not forget ke naya crunch pangka ki long baningkong na ki long ba hapreng na kumno ru pendepet. They're not conceded. I mean, ki timas nangta clean sheets and then pendepet lele ngaling nganyi suak IP one thing which ka ibang ada sultanat bahaya ke T7 ngam yo pan wan tan Ramadan man kapor because na kam tambah I mean ngimla pan wan man la kapor marki games kita na kisingi weekends rup he te tambah ka jing ka babaha baka yarap ka T7 ka di bangala pan pet pada ka phone but kat kum ka jing I wadla kam de ka broadcasting kepada bah aku mengikuat ban expect something nga pada ngalak ban yo within due time nga try kan semi kata ba khamba susu ke quality tambah ayo right definitely tambah kat bang ada pada kat nganda syong hang no dan kaliru ayo pet de kat kam ka jungi ope jonga ada datang si phangru ka mulai but guarantee nga try ka de ko way bakila ayo exposure ki juk ki players ki bla kai tambah ka mulai ki players tambah coach ru obviously coach ru they way hi ba yarap hai ka team makta hai ka formation ya ka ik findapet ka team formation jong ba klain na du mensuate ka di very well drill kan you coach bala ada dan sya kata ka experience man su thu kumno ban penya ya ka team ka counter attack jong ba klain ten one of the best kan defensive setup ka di ko ba nganadu por ngatray berkarang legit akan mau ngasit pet kai ka no kom penikai jong ba klain yes sa I ba klain kum coach dan kata ka effect ha ka team tambah ka juk por fiapan pet the whole background jang ka mulai ngatrai ka team ka team ke badan ki players ru very good selection of players boy one ra ka team number 2 also the back room support jang ka mulai has been very good back end support kan ya ka club so all in all ba klain has got a very good support. Ini hab ai burom lempar iki bagi bukti kumia kanang kiurat ngidon ru ya ka Malki Sports Club ngidon ru ya Sports. Nen ru meneng ya kransa tangi you but ho padu lejong udon chapo de ka lejong hi ka bala dehi keselong lejong ka bala jui la kai ka bala wat ra ya kanam ko burom jo kejela ni so diau rei ni yeki beki club sungi hap ni kra niyo I ya kanang kiurat niyo I ya ka Mokhar niyo I ya ka Malki ini ki tim kum ka kunhun ka bagi don lesi kim duna hawat lesi na ka jingya keren bat pimne lesi ka jing duna ka juki hab ki rong chek ni gelempong ka lilong tang ba kimyo bi ki kapor la ne ka samai ba kinya practice pa la ne bi ki match ba kinya la ka mo te ba prosper kini ki way pat ki tim ngimong ki batlat bong ngimnom pat la banong mata bagi ki tim ki batlat namar ka sek ka kala ka ba ar ka ni ka nang don kandang wan bat ha ka kala ka ba ar kala ban lut iru pat berkhot na ko points table bar ko komila ka ga jingi job iram pa prosper la ni kren ni kini ki bay pagi club Mokhar Nangkio Malki hey ga jingi I ga jong pi ya ko kom yakun ba ga jingi simta ga juki hagani ga lempong hatu ha ka kala ka par kila ne ban wanra ai ka ban pen kala pung pet what I results ki ba katu kan Pila benon tu microphone jupi ba prosper to iba prosper imat kam wan bhag lain to ba wan chan kai ba fila ban yulami kini Mokhar Nakiurat Malki bat Nangkiurat karkomila ka juga ke kalong balance ke team de ka sulong no pada samo dia ada pada kim I bakim dan very experienced player ban control ya ka game on hapor bigila ka ya coach ubiang mah min ka karkomila ka you ka spirit ke don ki player ni samo dia ada pada kita don iwe anu ki bakal kamlong experience ki player dan it is a good team ngumla panong kajo namta Malki bat Mokhar kawai ka ba ngasngo si panong hangni kalong ba ngampoi perkhat bagi player ba la ila ka hedu kedan juga SPL ba kin itu ir kom la kai ba kim don discipline gan yela dia itu I ba ka mot
Maka jengim juki man kasngi kim ka jeng practice jengki kam I mean daladi kam dan kan. Ka bolta jengki basic thing ka bolta jengki super. Ta ka ba you. Ta ka ba coach popli kat nu la ban you. Coach la di SPL level tu la di basically strategy. And rai gini ki kiwi benta pada ki ban develop you player pada la di kam ram you player hi bun pek daladi hi kan. Yes. To. Ba sunas fi kubur ya kata kajing ong iba wancan ni kini. Ya ka nangki rat malki mokhat. To siya bakan poi si kini ki team seborok lai tili te ngatrai nga kandiat bakya wei ka team mga isan kapat mga rubang itrat ka rang dejet ko de wei ka team ka ba banga pe mentala game ru ka de ka wei ki team spa kala nang improve ka baka nang ile kai but ka wei ka mga itrat ka rang dejet kalau tat sasya ka defense jungki they very good ki bet ba defense jungki to ha banga phai pe siya ka nang ki wirat ka malki baka mokhar ya kata te da ka bashay ni ekran ka song ka capacity jong ki players bagi don maplimo ki teams ki don ki ka capacity jong ki players ki don katto ki laban ai katto ki ba khambet ki laban ai khambet ki ba khamduna ki laban ai khamduna ai kayu ndai ya kata ba pin ong ba bakin wan biang bakin kam pa in the kata ka kala ka ba san ko pi ong pite ya kata kam laban ong nomor ini ki teams ko mangekran adu menero kinir ginang khamkiu fi te kan sem jeng ab ya gitu ki team so bakin ko ab yang hadian kan atai Ngila ekran ni ka game ya ko mela ka jing ki club senre ngatrai ki players pat ki dei ki baila ka hamadan pat hadu kni ka klimar ka bamata habangi pet hi katu kani ki players ki don ki bla yele kai bha lesi la dangi sim na ka mulai ne la dangi sim na ka rang dejit dangi sim na ka renti ngi sim na ka langsing number khoi prat li teams mentangan phai spi ka weki jingkli kum kinong pekai ke bala bodien phai ke ka usib blue shalong premier league ue players sisha ubala pension khmat lani pension jumut pha bat ubala rung madan banyile kai kum utau nong player ubara kan sai tam ne preng jukini ki pratli ki club ba arki ngatrai ngan slang swana pi ue try players ubala sofa hado ka round 4 ue ubala kham le kai bha bat ubala la ru ban long le si unam tam nakam ta ka kunhun jongga namata ka kunhun hi prako ngan itu ngate nadu menshwa nadu bangala ibu nuclear ule kai nakalan sneng but kumju the first time por ngai ibu le kai kini ki sub junior ki you nanta por le kai ka futsal ngatrai kla su tu wa kran chpang jongno figo sendai one of the most ngan itu ak ngai pi ngai I'm a coach mo ngai coach la dia but kumju ngadan part of the FIFA jong ka AFF technical development jong grassroots youth kedai kata ba angi ba wan shan mene ka first touch mengikum ka mekalia if we do dengim develop yaki youth but ki grassroots ki senior players yung ikin bakla ba yaka first touch should come as a habit mo kadai ban long kum kata bangim habban penhikai shoot ti figo sendai ngan dapet ngai pi ngan da ngai PM kadai ka way bangai I udah dan sisha kata sub but kata ka exceptional quality mo ba kerukam yard ke movement of the ball movement jong nang ta ka touches jong ka technical ability jong ka deka wish ya kepada bahat kena but namar bule kailang but I mean and kembang meneng ya keren pangki coach right kembang kran di ba herring ide way coach banda bit kena ban meet the best of from the player kan ibada pan ya kata ka jing trash tom ni players kan ibada mani kata ka jing trash tom ni players but figo shisha the way player ba anong IP by the kan nakut kani ka sama kan nakut kani ka league udai way ni ki players ba but tikna ban play of the tournament pinda pe ki movements yung uteng ngi pe na tangi ki goal ki bagi tap ngi pe na tangi ki tamba ka movement yung new player ba kamjuru ka first touch ka technical abilities yung new players one of the best that I've seen kan in the league menta and for the past 2 years ani thu ang IP for the past nadu 8,000 khandai paru ngai ni khna 8,000 praru along he's one of the players to watch out for ngang fikan mau nemba kadang ka to futsal mega futsal so figo la kai figo mega futsal and he was such a good player tang na do aturu and right now he's just proving it kan so figo yang ate basuna way players uba bula pensho jumut bha yipi pat uba da itanat ya ko mila kai ju hadu ka kala ka basa bula dep ka kala ka basa ngati simet apa bangawan pikai ya keren lam ki perlo be don tu yang ngati simet ngampat don uai ru player ban pat iso enga benile kai
pi kan ka position jong ka forward ba ka midfield ka de ke ki atlet position ki ba pensyo bi bhai ki no pi kai nrei surprisingly ki defense man ki le kai bha bha man ta abang pe kham tam ni le kum ki players ki bla khamrim kum Aibor Khongji Rustam ha gitu ki le kai ba hadu ta nrei kan ongi fi nei ka ko mi le kai jung ki surprisingly te jing sha maki man ki defense ki le kai bha nei na from midfield and forward kadang ya keren bat ki porlok bangi ya don bang pe kai hanga ngapak don uai ru ban ilong impressive yang ban le kai bha Hindi ko mo goalkeeper ila di fi misha ila di fi de ko goalkeeper try le si udon ni goalkeeper goalkeeper ngape kisulong average hadu kata-kata ngapak di ban long outstanding bat kal ju biang ngai fi kimlong consistent dia goalkeeper ndai khendia khansa ngape goalkeeper karang de jiat u banshan khendia ngape u kamlong active khendia then maybe Surjai of Langsning u kamlong experience khendia kita ne ki goalkeepers ki bang ngape nga ki ba an goalkeeper ka molai u biang ba kar ko mele ka Pawan Char mano Khendia ngan tim lagi yang Sunesh Banong hi outstanding hi te 4i Henry arbut pre I mean like ki bayu ong arki Figo you ni kasulong no pre I mean like I'm since bila bu yang ngersan dengan I comments kendian I wish Langsning they build a strategy around Figo then you will see Langsning playing a different game altogether. Because this fellow not do macam Renos Anthony skala bodian bahayu ngai capacity jungu kidon ki weakness jungu khendiat ba kato bre ki team bre ki exploit kato weakness jungu neta kada fi you do not fimyo u bun excel kan and if the ka team hi bro hi ka game plan jung ka long around you Figo tikito ko weakness jungu bre layo ban banyada fi ngai tenan udan boklang ka jingila kai jungu he's very hardworking jong garang dejet ka sulong no bo umdan ka support na midfield and if in lap his movement aga third quarter I mean his work rate is very high very high ka sulong no do yo bre a good midfielder bre ba sotu ka movement jungu this fellow is going to come up very well. Lalu ni kerana kini sudah Premier League, kum kalai nilai oksai kan dia ikat tu kan ni kerteng juga players kita badem. Hakan ni ke player selong OC Blue selong Premier League, kum bawa orang iba sunas lesi ki defenders kita badem mo kum jong Aibor, jong Poibiang, and then ni don jong Brolington, kini ru kibla lesi kila long ki shot ni ki clubs. Hatu kai ke few ki hakan ni ke somai ke bamanta. Hatu kan ni kan yai beteng sa iki ni kan dia atat ke somai ke ba lesi kan poin wa sakaba katakar kasinjam ka paghihapan chim kinong kani ka somay ka bakado panghihapan chong no klam na klet ba Aibor le uderu artat u coach pa ko juko por u player jong karang legit ba arki daong ko answer ko ba yuru ari long kidom atau no ka ngatharai bidang kuat I mean pindapit kum Poibiang man hatunga pe kai Poibiang his tang bet bah player ka fitness kadang biang Aibor I mean that experience la banwanra sayu Brolington kay bangila I berlek kai I mean the ngimla ban ong ba kin kut no rung ngimla ban ong le Shamsnam kan lokom no nomor kide ki players ki babet sudah bro la ingat bat kitu ki weru tang ba ngimpat te plong nomor ka habakadu ru la Shamsnam kan lokom no ka SPL. So tu kalau Shamsnam yok ke SPL kam long syuk menta kam bakalong menta baka day tang haki tang arbanai lai banai lakut. Kani kala day ka SPL bangi hapan shoes dang lang ngi hapan sedang nomor kala. rating ka ba bos yang adin Arsenal jeng pelong ka. Shamsnam syubu baka SPL mentali ku presiden jong ka Shillong Sports Association ba Eugene ngatrai kibun bahaki plans ban pen bahaban pen tebet syuk ya ka SPL ban pen internet ban pen sultanat syuk. Ngimtip tika demand jong ka SPL ya ka uniu semua ya uniu snam ban wan yo khamlong mo demanding ngimla ban ong ya kata. Ti ban ong bakin don hong tur ngarang kwa bakin don nomor kini ki findapet kum kalojong. Ki players ki ba nang kena sudah. Kini yo bat kiban kio kini yo tengku Ni kini kita lawan jong kejelap.
Exact. Hoi kin dai kita ki players ki future jongka UM jongka jela jongi kin dai kita ki banyak kai haka santu si banyak kai haka tambah kin dai yo banting ku banyo I kum no lek kai ai bor. Player bala at that level banyo I banyak kai kum no la lek kai jong kini ki bala lek kai I league ki bala lek kai haka national team. Te hang tu pada kin sesuatu kan nang tu makiru kin dan kata kamen simba haka wik sini okay ki umtai ki long ta tambah Hadu le Syams nam tengah empat note ban ongkin haban syang namar ke football quality jong ngiru kan kiyo ne kan nang nek komjuk ni empat tim dingilak kai kan nang ham lang more demanding tambah kuat ban iya kiru ban nang lek kai ti tambah ngimtip am dah kim yo lek kai ke SPL ru ke first division pin ngalingan depet ke first division por kilak kai ke first division men Syams nam per ka dan ka jong ke first division por ngawan pit kai ki game kalau such high quality ke first division ru. So maybe at SPL level ngamla 4 la ban ong ngidang kwa baki nang lek kai tambah haka juga poru ki maybe it's time for new young generation. Nagaliang ju pi pim nung pala ban ong tan ye halo ki ndai ko mga shu I mga baling abu I kini ki jingkili kalong ba ngalai I ki khna ila ka ni ki clubs ngalai I ki jingjon jo ki players na karanti ki badang kham khna ki don naga rang digit ka tu ni ki badang khna plus la kham baklet ka chlong lo jong I kham baklet ka mo khar kham baklet ka malki baling abu I kini ki jingkili kalong ba kini ki khna wal ada mentau snem ki duna relation snem hi ngaso tu begini ki khna hi wal ada ka team ne ka club banyu ki kam num ne haka SPL re ese ki gbe ki clubs ki bakiu par ki clubs ki club ban so ki te kata kada ngobu ikini ki jingkili ngong ban namar relation snem kini ki khna klayo lupa ya experience menta par relation snem ki perform ha te nga trengi la ja pat ki nong keren re la de stanga wi ka mat ka banginya keren bat kata kan de la ka jingi kun ka bala sisngi kata ka khatsau trek kumba la mai phang mene di ba prosper wajri belong treasurer arta jongga Shillong Sports kani ka sinjam ka baningkong bat ka ban sanam ru atrai patang la paket nagam ta ka snong maulai namar ba artli team na ka wi ka snong kinya kun omtang nakam ta ka game re kinya kun ru kani ngathang ha ban bu jing kan mau ba kani ka jing kun kan long ka bokong san ba namar ko makalong naga points bangi pai khat a pat khandai mengkiap penyetiat iwe kumbu no bawan chan ke game la khasau tlek maulai derby maulai sports club persyai garanti sports club kai ke pfx humility na kani da keren be kaman daga da kwa ba kani ka SPL mentau snem kandang song shit ha second leg garanti ka riban job yo mulai garanti ke deban job kan job ka mulai garanti the league is over. Namut kita kedai bawa Philadelphia kan. I mean, baru komila kai mulai. Kalau ngomni, baru komila kai mulai with the kind of conditioning bakiladon mentah and the kind of confidence bakiladon can lead in real point to throw away and then with the coach Klein to throw away a 6-point lead out of the question. Melalo. Because Klein is one coach when it comes to strategy. I will put him in the top. Yes. Other aspects, maybe other coaches are much better when it comes to game, when understanding a game, also when anticipating a game. I have found him to be very, very good. The hakto kasngi hi naga renti karang ko ay ban songset ke SPL second round the hab job ya mulai. Kan hapan job. Toh, basunesh khatsau trek maulai renti. Pi ka mulai ke ka team ka bala pengkreap ha but ka don ru bangia kerna du mena you coach babiang Klein riway kembang no ba ong mentani wanshan ba ri coach babiang ha ka strategy ju te uri buri nga try bala la ban le bon ki homework ban prepare ha ya la ka team na jong ban ele persyai garanti te nga try garanti ru kan ai a good fight tama ha ka jing so jonga ka jing pe jonga te nga try maybe try mulai will have a upper hand kan dia. Toh, berarti kayak gue feeder nong cut out Renti. Ngamtip, I don't know why ka mulai ka I mean everything tambah ngamtip kini ki players renti kat kum ka jeng pe jonga am ki they have a lot to prove to themselves and they have a lot to prove. Berkabakong sana iki lot to prove ke cut out rek. Kim dai bagi haban ka SPL
Minta ki kuat ban pen i ba kindai ka top team na mulai baki maki na mulai kila represent haka second division kila Bragging represent. rights. Sepatnya long Bragging rights. ha Bragging rights. bragging rights. Kila ban ikut mano ban represent mana. Deki job tarai kila ban yo renti mulai FC. Syabang, don't tell me to see semua. Kayak the players dia renti tambah again. Baklan has pulled many things up his sleeve tingin pala ban kau dia kata. Ladang isu ya pet. La UI hadu ka game ka hadu ka kala ka pasang la UI ya ka e gijing ya client ka e gijing plot but hot ni UI ka renti. Hendai ni UI ba ya gijing don nomor coach hang ni nya kerana ki coach minta mo. Ya ka renti la coach ba walam ya ka mulai coach ba client. Gijing ya pair hapren kini arngot. Ha ka coaching experience ka mo banche. Ba wan chan menu ban job. Ha ka board perkat jabing ni arngot. Yang aku orang manjit ke jenjara kitip nak daw you. Klan is a very close friend of mine. We follow dia jan bah. Haranti bre udon senam jong abi la kai dengan ki phaji tinggal la jenjara. Gitu. Bas ni. To. Si kangen ong EP kendian. Kawai ke advantage berhenti kandan. Kalong ba hadin ki berkhoi ki belajar ki players they have nothing to lose pinapej bah garanti gela kai menta siganti gela kai with a very relaxed kind of a temperament kamden pressure eru ngatrai berkhoi fiatip hi daw yu ni gata bre something spek along added advantage ki kile hamaran kyong ki we win also good if we lose also good no problem tiga tu ka yarap bah jing sha ba mentally ban pengkre ga team eh Dia hatu kas nilai dekat tap shot garanti dan strategi sebagai game kan change lagi lah. Can change. Oh. It'll be very good. I think so after a long time. After a long nilai even cakap derby bagi orang Shillong lajong bagarang dajit. Oh. Nilai this time ngatrai it'll be something to look for. Good for football pada Shillong football SPL. Yes. Masunesh ke bafi ayuban nut ya kajing Tibet kajing don kata ka bor ban yalam ka kunhun hapreng ba walam padu ba klai. Ami kata ngi mala ban len Klein is a very experienced coach. He coach Blapas KNIS. He's an A licensed coach. Kata undoubtedly and he has coached many state teams. Bon ki clubs ki bahaya lah coach Klein. Ya kata ngi mala ban compare kata kajing ke capacity budan Klein is one of the best apa ka state mengidon. They ya ka jingong ba walam ro idol la ka jong strategy in nyalam ya ka team ya karanti iru isutho ya ka capacity jo ki players la jong coach la ka jong ka team la ki don hakan ono ka capacity ru ki sutho khamba ya la ki jong ki players bakin yele kai bha te nga shuket bok ngamla ro ban ong mano ban job mano ban rem tamatai tai jing so jong akhnian ba ka mulai ka don i apahan khnian ndai dia nga ket bok yang ba bro atli ki teams ki yele kai bha ba ka match ngalong ba itanat tangkatai ngatrai nyinsa nang ya keren chu namar ba nang dep ban keren tang hadu ko bokut jong ka kala ka basaw bat umlap yos ngo baka wat kaniga kala ka banikong ne ka first leg ru kan supoi ko bokut bat sa sisien nga general nganda kerpat bat kentulam yang ba sa sisien ha ka bokut jong ka kala ka banikong ne ka first leg nin ya khamyo ya shong man kam pulut por be de kendiat ngin ya penjerong ya kani keren ke jongi nang bangin yo bat nakam ta ka i ka bangin saki ya kejing kun hakat laga ba ane ka second leg de sa sisien laga tu kejing keren Cabang sikentian long to Cabang sikentian oi ya tong halo yes to ya ong Cabang yes ong pi kwa ong ayu kibamut ban thiet do senyang do mesti li thiet do lupa la chai nomor kan kiu dor la sisi ga do kadang-kadang ko mulai derby ha Toto sa sisien biang to ngai ku play pi bar ki ngi ji shai ba prosper ngam tip na kai gadao ti hre ngi stock ngi nai ku play lang i la yo ban ya sno ngi manage support kan diat kum jo ip ba sunas kum jo ip ba one chan but i ai ku play ker pang halo ka jing klo ka jing pi ban ya sim ya ka bentar
ai ki sembo jeng perkat habai dei bakani ga football le ka jong ko usi blue chlong Premier League pangi kermen hi ba kono team hi ga balala panyila kai pha ta hi ke team kan dei ga job kan ngi benur rupat ki teams ngai i bagi hakani ki jong wara jong ha ki jeng keren kelong ba kidan bagi tu ki clubs ki play gum ka mukhar kum ka malki gum ka nang ki virat ngai benur bagi don bagi players so hang tu ngimla ban chuken do thalai ki katu kan ki players ki ban akai ba sunesh mupi punya kubur ban nga kendon ki katu kan ki players ki ban tingsan pergi ban long kalawai jong ka jelahi ke jongi ka ba hadin Arsenal ka pangila do no mungkin ma wa Arsenal ngido pag jingdu jongi le Arsenal ka dei ka panghihapan sedang biang na ka sedang wa football dengi dokumen si ka dei e ba pangi ai ban ai burom pi si ai kinong kit kam jong ka Shillong Sports pagi sim sha ta ka mensim ka ba slur pan ya chaprang long kat bakalong ngatrai ki ya chaprang ban pelong ya kini ka tournament bat de shisha haru ka kala ka basaw ui ba kijing ila ka ho de bandon ki job dan bandon ki barem bat korkom ila ka po mada ito sa sisir ai ku blay pi pangi kermen ba hinya don benta biang ha ka bekut jong ka kala kong ne first leg nang bagnyo banyak keren pada ka to ko por nga tarangin sanang mi susu pat ki pat ki sembo perkat ka ba fidon ban keren de kublai shibun ipi num pencrong show pat kumjuru ipi ki pai ba ki bepet ya kan ko to ko bojung 87 singila persang man wanra ipi ya ka to ka phang jong jing play jungbot adu ka bakut jong ka kala ka pasaw no ka round 4 pat kumang layu i salonsa na ki perlok jongi ni jong ba arki ba wanchan ba sunesh kamesim ki juki ki kham ino ba ki kham no ba ka mola hi man ta ka snem ka idon ya ka thong ban krera ya ka nam la du rei wala kata league kanang ya sakato ni por ba kila bandot ni kublai shibun do ipi ki pai ba baju yai kersan man la kasngi ya UT7 habang wan ra ya live stream hot hapleng ki jingduna hapleng ki jing persang ngin kan ma ba kan dei history ka baning kong right mangila pan wan ra live ya ka football hoi ngidang don shibun ki jingduna i priang subha yi kinu ki jing ai jingmut ki sembo perkat ban lese bangila bantai khampa shushu nakamanta panyai pen kraw ya kata football kum ka number 1 sports hakajela te kublai shibun ni pi baro Kublai Shibun